So Donald Trump, since I know you're watching, I have 4 words for you. Turn the volume up. Kublai pi baro kinigilong ki kubor bam tagasngi. Tang hadin da kisngi ba Zohran, mam Dani ulasha jiet banong umaya batmai jong ke New York ulangat hagi babun ki jing Shah Kynthoh jong u Halor ka rukam kren sarong jong u haga por bodang ai Jingkren shiki pat ba hamar bala penmi ek result jong ke jingjom haga ba Van Jones ubade unong num kubor ula Kynthoh jor Halor ka Jingkren jong u raka ba ong ba umsngotenat satya ya ka Jingkren jong umaya Zohran mam Dani Zohran mam Dani unong mi khmat bathamai jong kanong ba New York ubade u Uganda but India ula don ka jingkaladur mador hadin bala penmi ek result umam Dani ubala don live south nem karta ula long umaya bakna atam jong New York hadin ka jingjop jong u ha ka election ha ka ba ula pelim yu independent Andrew Cuomo but u Republican u Curtis Silva ujun sulo ong shu ba ka surkren jong umam Dani ha ka jingkren jong ya ka jingjop kalip longi ki babun ki briu ban sothu bakla hatu unkon thup ne em yaki hatu un khamlong unong yele ka ya ka kam nga tharai ba uladu ya ka lat ban pli ban wanra shu ki briu hapo ka rendang jong u nga tharai ba uladu ya ka kabu nga tharai ba umam Dani ubangila yo I hakapor jong ka jingnet yalap election ubakham jamnut shibun ubakham sngorit shibun bat ubakham pnyang snobha shibun shemla don shu ha ka ju ka kadan kumba ulalong Utai umayo badang syudap syajit haga jingkren juga jingjop jong ulakren da kasur ka ba persya yo President Donald Trump jong ka Amerika da ka ba ong Donald Trump namar bangatip ba pipen ngadon South Liki kentin na kamta jong pi haga biadai ba ka jingkren jong umam Dani President jong ka US ulaong nga perkhat ba udai banlong ubas bun phaya nga dai ubahap ban menjur ya shibun ki eki ba wan shau nga kwa ban pelong yu ban jom nga kwa ban pelong ya kanong ba ban jom ngam kwa ban pelong yu ban jom nga tharai ba ulas dang sniu ba laong utrom bat ai jungmut ba umam Dani uri ban poi sha Washington. So Donald Trump, since I know you're watching, I have 4 words for you. Turn the volume up. We will hold bad landlords to account because the Donald Trumps of our city have grown far too comfortable taking advantage of their tenants. We will put an end to the culture of corruption that has allowed billionaires like Trump to evade taxation and exploit tax breaks.